Kasenjuk kinong sensar shnong kabri uhnyau trap hasor bat khapsor menta kasni kila thau ka core committee haswa ba kasor ka kan khot eki ban shim menta ban ta hilor kathang ban pentre kam ya koros the system ha gajalla uba RL bla general secretary kasenjuk ule thu ba gajing thau ka core committee kalong ban pen khreswa ba kasor kar kan khot ya kerneki ulong ru balada ka sarkar kam khot eki kin hablet ya kendu hi ya ka sarkar lengba ka core committee halor kani ka kam ulong bakum balong menta ka sarkar kampat ajing tebeki henrei kishuyo I hakilat pathai khubor badai nakata kadaw kila pen khret lupa banya tai sani halor kimat jong ka roster system nila marsinyo ka jingtep ba mala pau kila pathai khubor bat ya galiam CM ru la kren hi la yuthu ba kidon ka jingtmu ban khot ya ka sunjok bat yiki rangba shnong habe dei bat kani ka issue badai yakani ka rooster ti kat kum ka jingya kren uong ba kala le sia ban long haka art computer na ta kadaw na kaliang jo ka sunjok no sunshar shnong bri neutra ngile yalum kerki kat bangila menta meski bat imam ngedon hi palat yaki sausan wat san pungut kirang ba shnong upher na sor ban khat sor la poilot ne ban ya perkhat ya kini kam bat nakaliang ka jongi ngila form ka we ka core committee lada kawan kani ka jingkhot balai ngong mumta mar balai I hakila pathai khubor ka jingkran jong chief minister bakin form no ya tu ka review committee ti lesi laki form ya kata tinum khot shu ini kata we henrei kum kinong song ke badan ke tingkit kli ya laga ribat aja benre lada kawan ke jingkhot ni kamwan nakaliang jungi ka sunjok bat kirang ba snong ngin lek hiban ya kundo ya ka government halor kini ki isu henrei kai garai ki bengi shim menta kasni kalong ba khamtam ki bobo ningi ki badan bo sunjok ngim dei ki batrai kam sarta ngim datip kita ki policy kita ki router ki aka ki jongki but ngim don he in black and white kita ki wami naga code ka ti nakaliam u chief minister ular hero ba na khot yani kin a de ka PowerPoint presentation ban pen ngau tho dei tat hadu kata ka por ba ngin ngau tho ba kumno ngin yan shakmat henry ya ka pamantahi ngim shim ya kanu kara henry ngif shim tang ban form ta ka core committee lada ki khot bat lakim khot ru bangin pen khre lupa yaladi mar ngim tip ya kata ka ngim yui ngim padi I hadu menta sngi kita ka PowerPoint presentation ke jongki ngim la pan comment sa kalong ko bahan ni ka sniu ne te hadu ndapoi hanta ka ba arpat hot the reservation poldan no do basdan henrei nakaliam jungi ka sunjok kino sunshar shnong ko bri neutra ki babon ni kilong pa kilong kini ni bo ka jing tentu sekap beriuh neutrap sabaro kilong kumi kilong pa kilong ye hot ka reservation kadan henrei hagajo ko porpa ni hab ban mi na ka shop mar ni sngo sarong kum gajat benreu lam ni pej hekini ki snap ka competition kam day show bat ki wei jai breu kala ka jingkiu jong ki khna puli ki jongi kala nang kiu ka scoring percentage kala nang kiu bat kalong ko buram haba ngila banwan haki general list bat ka reservation ngatharai kanum la ban don junam paten ti kalong ka jingkentu ka jingkan pham ba ngim wat la ka don ka ni reservation hadu katno kisnam kadang don ngin shim ya kata ka kabu ngin pendon kam ya ka henrei hagajo ko por ngi kentu ba ngi dei ban don kata ka mensim ka ban yakon
bangin penpaus hak percaya hi bad hagari India hi ba kum kajat benreu lengi long kebaret kajat benreu khasi nar lungi kabri hunyo trap nrei ngidon kita ke crowd jobe ke bala banyak khun bat kiwai pat ke khna hapo minan India kata kalau kubor nak jang jung sendiri Kuma piong pimentan sepang dong. up dia kajing hot jong government mangin zai bakin yang i kata ka PowerPoint presentation mar kum bakalong menta ngingim tep kalong kuno mar chief minister ulang hot kajing yang tang ni political parties ulang hot lang tang yaki wegi ki MLAs ki hot jong ka MDA hendrai umpat hot iki stakeholders hendrai ura should communicate ba kin sakot na ta kada ngimla ban ai kuno commitment ba ka ba ngisumod dor langi pad i ka jingsya adu bangin late ta kamer les kat ba kadang don ngin si mangita kabu hendrai ha ju ka pot ba ka rukum thmu ka jongi ha ka puri ka dangde ka jongi kadai ba kata kajing thmu kan long la pendon kam khtian pharang ba sky is the limit bangin la ya ka pabhatam mungkin skor iki marks ki pabhatam but kajat benri jungi kam dunai kata la phipek ikini kisngi kisnam ke bla le no kala yarkat hi but don haki khap le ki bala tam ki jungi bani gini giwai